Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kajing pelong tamasa ke Sorkar Jilla kalong kajing lam nanti ya ki khun samla ke Jilla banyo akamai ne ban sengkam bat shna pen i ya kisab bagi don kum hakirin san pen inam. Kakin hun sengkam la jong kabakerteng kaya tilang self help group kabadang thamai kabalami syakmat ban pen i kasab shna umso ne kajing di pen pengan. Katai ka kinhun ka bakat sangut ki rekod ban pentelun ya kakam bat ai jing hikai ki samla kwa anangkam kaya tailang SHG kabala dep register hak Sorkar Meghalaya ber kabalayo ya ka food license ne FSSAI hapring ke jing itenat jong kapung nan polong kata masa winter tales basan kabala kring sngoba ya kinong wan jngok kai sha ka jing rakhi ya ka jing thau ka culture bat ka jing pene pensa kum kata masa ba pher Katai kata masa bela penyat ya ketelat kam jengok kai berthei kala kring ki kun samla ka jila ban syong di jingdi ya ki mar ki mata. Ka kinhun ya tailang ha ka jingelam u president uba ban phi shabong bat ka samla bahun suyam secretary ka samla memo krim kilawan bandi umso hata masa winter tales kabla long hanan polong min ha ka khat sautrik unok pra. Syu ka kinhun ya tailang SHG ka badon ha ka shnat traikam hala chumia shilong kala lit shim benta ban pin inam ya ka kam shna umso da ki bunjat ki umso ki bami na ka jilla. Kum ka samla ba klam kam klam jam nrei ka don ya ka thong ban shna kam hi bat ban pelong yo ya ki marep kalami ban shna pin mi umso. Kaya thu hadien tang kat tu kat ne benai bela seng kum ka kinhun ba 3 minut kala la ban pin mi umso bat de thit so na yo bat ja ka rem. Syu ka samla bahun suyam ka benrap la da ki nongrep ki rep bat ki samla ki wan bane ka kam la jong kan la ban be ki barjela ling ba ka kam bat ban bat hi ya ka yo ka han. Ha ka wi kalyang ka samla bahun suyam ka ai kuble ka kong Jasmine ningdo ka bala ai jing krishan ya ka SHG ya teilang ban pendon kam ya ka ying jong i na kalyang ka samla memo karim ka bade ka nong krishan ni ki tiar kitan machine ban shna umso ka yathu ka sngo kmen ban yathu kum ka kinhun ban yarap ya ki samla bam don kam. Kulai sibon ni pi pai ba ki baju smart ban pai ya ki khubor jong atau news manta ka singi kalong ka singi ka bakhaddo jong kani ka tamasa jong ka winter till festival bala pelong da Sorkar Meghalaya komisi benta ban kring ban kro ya ki pai ba ka bri nyutrap ki baju don yela ki jong kisap yela ki jong ki kam ki jam baju penyayo ya ki mar ki mata lani kata ka yo di lang ani kata ka yo pen isap nam da ban ya sengkam sengjam hangni ngindan kawai ka kenhun ani kata ka SHG ka ba yatre yai penmi bat yai seng ya ki kam lajong ha ka kam sna umso da bulale dagni samla lesik ni samla ki samla ki ba yatre kat boyok laki kam jam hane hendian ngidan ban pensngo ya phi ban kali kai su jongki bar kai ka kanun jongki ba kisang ya kani society jam tangin dan ya kani ka kanun kinya thu kai ki jumut jo kani society kai jumut ni society tu ningkong ka jumut jong ka society apor ngisang ya kane kalong mangin ya tray kong ka group bangi tray kong ka group ba lingba ka training bangi yo ngilaya form ya kane ka society ya kane ka group te lingba ka tai ngi ya form ya ka group roots for Shillong te lingba ka tai ngi namesh kmat bangi ka jingthung jongi kalong ban penmi kini ki so ki lead ring sim ta tengidang idang long in the process mo bangin ya kiu shakmat lingba kane kam de pilap yu thu ka kerteng jong pi ka kerteng jong ari ban fi shabong te ngade benta jong kane group roots for Shillong te ye don lang ni bahun suam but memor dikes te Tengah ni pai kendian sa kiwai pai kenu ya pilap yu thu ka kerteng jong pi ngakateng i bahun lang suyam ti dakani ka group jongi ngiya one more bangin ya trailang mika nama ba menta kali ka por ka bajin jaringi baro bangin ya wat kam wajam ti dakini kisap ki phong ki bangin ya don
kat pa di pi ki pat ba phini kershan lam yangi ya kini ki jingshna umso jungi ki barin ngi persyang dekat bangila ngi kwa banle kiwi ki jat umso ru ki bamdan sini ya ka bamenta tingi persyang shwa da ka badan sini tambah bangi duna ka fans temo de ngi kermen ba nang ni shakhaman ngin la ban kampen bha shu ya kita ki jingshna jungi bila punya tu monta nadu bapi laseng yang ia kini ka kendun saci adu menu laseng kani nadu bangi adap ya kani ka training jungi bingila ya kani ka food processing training bangi yo jungi hikai kumnu banchna umso di nadu to ko bangi padap hiru ya ka training ngila azang banyak telun ya ki kam jungi ngila azang ban lej hakini ki all saints la artli ki events hakani ka family fabulous store di kadan kani ki mini mela hapo parking lot di kum ki cherry blossom kumanta ka winter tears ngila etik part haka saras feru kabadang yat benta kadang yat mentaru kan kut la shai di hang ni hapo jingking ru ngila yashim benta bat ngidan kata ka jingkerman hapo mensim ba ngikwa mangi kum ki khon khasi ngide ban yakin tiu para mangi yaki jingshna jungi amtang yaki umso henrei nga ai kata ka ngamen sim ya baro ki khna samla jungi jangkari jungi mo lapidan kono ka sab lapidan ta jingshna banshna sentiu ne phishna kita ki jingbo kai mak bo ki decoration ki sapti ki jingdeng kum ki shenrang ru kino ki benta ki bapidan kata ka sab ka phong ngate nga aimen sim ya baro ki khna samla bangin ya yenglang ngin ya trei shitom ngin ya penkitiu ya lakari ka jongi bad ya ki ek bangi ngila ban yo na kari jungi menta kum kini ki iso baki mengishna kini ki umso de ningkong kadi ngakwa bangin dub ya support ya kini ki farmers jungi ngi kwa ban dub ya support ki farmers jungi ban ai mensim ya kiru ya karep karyang jongki bakata ka jingrap jongki kan dumlong leno bakata ka jingrap jongki undu jingthong jongki uso ane hadu kini ki jhoru ngakwa banchna kom kita ki umso gi bay le lang ki jhoru long impat lapat ban le mantang idang ya persyang da ibarin di ngako ban ai mensim ya barok hot ya kita ki nong rep ru bapli ki badan sha sport nong kendong ru ngi ai mensim ya phi ba kawai ka sngi ngin yo ban ya kendu lang bangin ya le bangin ya trekam lang bangin la ban penya ya kita ki mar ki mata jongi nang ni nakari jongi pat sha ki we ki ri hakani kari india bat dangi la le ban penya kha sha ki we ki ri nong we mo kum be shong abroad dangi la ban penya kum ta ti kan kintiu ya ka im ka sa lang jongi hi barok kawai ditang kata hi kble shibun menta jai bapi sna ya kini umso nanu hiyo kiso hatu hiyo tunghine hiyo tiet lekidan ki bawan wan penpoi ya ka menta ti ngiya wadi kila kelenti dan ngila ban yo ban na pokinong rebru tang bakatu kat ni ngiya ban tiet hina yo namar bangin pat ya ikundu re ya ki beri bai ki ba tung ya kita kiso mo ngirang wadi kita kilat kelenti bangin yo kendu bai direct ya kinong rep namar babun kinong rep ru bapli ki sha nyon ya kador bi ki tiet sekiwi kimbar barjalla mo kum ki dakhari ai dei tingim kwa bagin kin sha ben ken kin sha le ben ki kinong rep jengi ngi kwa ban tiet bai ya ki da kador ka babiang mde bangin kenyon dor ya ki ngin kin tiu lang ya ka im lang ka sa lang jeng kiru barkum juru ya ki jingshna jengi atu hakani sajing bi playot am ya kata ka food license lani kata ka fasai license ha ya ka menta ngi dang shuyo hi ya kan ni ka fasai license tin ta kada ngi la zang ban ya penya ba ya kini ki jingshna jengi kan bangin ang la ban ngi kirman ruhi bangi dangi nang yo shuyo ki jing yarap ngi kwa bangin penya no de kini ngin replace no haja ka bangin di ya kitu ki umso ma baki wan na ka ri dakhar ngin ya kan tiu no para khasi ngi kwa ban ya replace no ya kitu da ki jingshna jengi de mentang yu iba pilasna ya kini umso ni nei pio pat ya kitiar kitar ne kuno hi pentelun ya kata ka processing unit tu ya ka menta ti kum ya ki bilor mo bangin du bu ya kini ki umso ngim kwa de bandu peran kami ki plastic tang ba kilang ti yang ngiru ma bangin ang haban wat ya kita ki factories mo bangin yo bai bangin let bin nasus di ya ka menta ngi shethi binapo nang ninapo shlong bat ka doru ka lalong ka ba he hi yang ngiru kalong jenjari ngiru bangin le ya kata ka mass production ngim pala ngidang persyang da ibarat kat bangila da ijing yo jengi jemta halum tai kani ka soti jempi mono bagersan ya kita kitiar kitar ya ka menta ti ngi ai khuble ya ikong Jasmine Lingdo namar ba idei mai ba ai yengi ka fans wala ka taru ka longtang ka barit henry ngi persyang bet da ka bor ka jungi kat bangila bangin ya kentiu lang iwe banyarap lang ya ki group members jungi ruhi ti kata ngi ko ban ai khuble shibun ya ikong Jasmine Lingdo menta da kaliang ngajong pi jai ba pila pi plong ya kan ne ka
kani ka workshop na ni ka no ka karkhana ji pi bu haslong hatu kalau nang kabusuk ya pi ba pin pentulun yang ni kakam mat apa yang kajing koordinat berkajing jong por bat dasi kajing long jong jaka Hoi kataru kadai ka wei ka jing ki bangin syam mo rangim la ban yo e ka jaka ka balong center bangin suk bangin ya trikam kham tam kum ki members jungi ki basa kham sha jangai ru bangin le shwa ka jaka balong kham shi kandong eru ka long jenjaringi tingi dang wadi ki jaka kum ya bamenta tingi dang e penat kami ya ka jaka jong ikong Jasmine lingdo hi tingi dang kwa hi ban yo jaka pat chu wei te mo da yo bakham biang i bakham he kan kham suk ingi ya ka kam jungi nekle jong pi la ya turnam pi la iwat nam sya kitna sarkar habde bunyo kum ni gijing arab gijing kersan jong pi oh an menta men hakani gidang shi attend hi ya ka wei ka meeting ka de ka training jing shisha ka de jong bala arrange da ka DCIC ki ai jing mut english phangkini ki odium ki programa ki ai jing hi ka english phangkini ki schemes ki ba ai ka sarkar ki babun ti ya ba menta tingi klampat yo lat kin bagin let kendu iki phanggitan mar baket kam jengi kadang telun ti an la dep ya kan ki festival jengi tingi la yo hi bagin let kendu iki ngi ha ban ya pan jengi rap neki hadu ta kan no jai pila snai gini umso ya ba menta tingi la shna ye kini ki squash mo ki squash ki bala ban khle lang bat ka kum jan miet ki la ban khle lang ba ka sai ba phila ban ai ki khun lai ki rang baru ki la ban di ba ka de ka portalang tingi shnaru ye kini ki mocktail si bingi persang hila di na kini ki so ki ba mi enak ni ka jella jengi kum uso turun kum kini ki so persang nang ta ki so brap ki ba jura kham yo tingi ya persang ba ngi kwa ban le se ki ki jat so ki badan ba kami mariang jengi ki la ai ngi tingi nang kwa ban thau lenti kan bangin penan kami kita ki so kum no bangin pen ya yo ye ki ba kum no ngin pen long famous mo ye kita ki so ban pen popular kita ki so habaro ki ba jella jong kari India jengi Namta ase idan ni amsi iprok jong pi bayarap ipi namta kani kajing sana iba aya ya kitar ini prok jong pi kumno iso kumno ya kata ngi di kat kum kini kitar kat bangin dan kam ya ka ba mentati ngi ya la para members hi ki baya trelang hang ni ngi ya wan ra be lalaki jong kitar na yeng kat bangi la ban wan ra bangin yo ban ya trelang ban pentelun ni kani ka kam jongi tingi persang bet bangim kwa ya kani ka kam jongi bakan yap lende bakan du no ngi kwa bakan ni ka kam jongi kan ya chakhaman daki khiu ki barit barya bangi na yeng ru ngi ya seilut kitari ki kat bangin dan kam tingi ya le lang kom tahi ya ba menta pi pat piso kumno kong lasi da kajing ai lat kajing pi mempen kami kitar pi lasi kani ka kanun society kala pentulun ni ka kam piso kumno ka e kajira pi ai ti ngadi kong memorial kriem ti ngasukumen bengila aban ya trailang ya kani kakam bat ngasukumen shisha ban ai kitiar jonga ban ya trailang namenta ka roy ka par jong ka group hi ti takatahi pi dan iban ongpat yang ni kajing trei jong kanun jong pi bar kajing kersan jong pi ya kini samla lasi tapi kadang am atau kita atau usok bahkan ni kanun kinya sakmat lasi namta ban kentiu ya kisimet bat ya yang sam bat ya kolong din tinga sukumen shisha ban yarap ya kani ka group kum ka self help group ba ka government hi kala ailat yang hi bengin seng take part akini ki festivals ki aka bat ba bengin form ya kani ka self help group kam tam ha kani ki poli bengim yo kam ngi haban tray shitom bat pen i ka talent jungi ke ka sap bangi don bat ngin pen i te bangin ni tray marway mla shimet ha kum bangin pen mi shi spa tali ki jus shimet ngin num la da lei ngi haban form hi da ka group kum ba shi paungut khatsan ngut ban ya tray lang ban ya telun lang bat ba ka jingmi ru kan long ka jingmi ka bahe shibo da ki kipan ki brieu ka diman ka hai ha ka jingtrai ka duna ngimla ban penmi ban ai ka ta ka diman ki brieu ta ka daw ngi don kam hi da ka group ban ya trai teli lang ban penmi ya ka ai ka babaha pat ba ka ta ka